khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Katto katne por hadien ka jingjurip ka Khasi Students Union ryngkat ki pulit, la wan poi sa ki briew ba na ka tnat Shillong Municipal Board kumjuh na ka tnat Food Safety ban khynra ïa ki katto katne ki dukan kiba don ha South Furlong. Haba rung ha kawei ka restaurant la lap ïa ka jingjaboh ki jaka shet, ki tiar shet bad la ïohi ruh ïa ka rukom long ka bym ïahap katkum ki kyndon haba ïadei ki jingbam. Shuh shuh la lap ruh ba ki don ki briew kiba sah miet hapoh katei ka dukan kaba long pyrshah ïa ki kyndon jong ka municipal. आओ भाई, आओ, जल्दी आओ। है नहीं अभी तक। Em ba shu hap ka tu pli. अभी भी कहता, उसका गाँव में काम इसलिए चला गया भाई। नहीं, अभी कौन है? हाँ? अभी हम लोग वो गाँव चला गया नहीं, अभी। अभी वो मैं और एक जन नीचे है। ये आप तीन जन मतलब? आप लोग कहाँ से? हम लोग, वो रिंकू है, रिंकू। वो सुना? हाँ, रिंकू पटाका। ये आपका भाई? आपका वोटर आईडी है? वोटर आईडी दिखाओ तो, दिखाओ भाई। आपका वोटर आईडी है? हाँ। वोटर आईडी था? वो वोटर आईडी नहीं है। तो क्या है? आधार कार्ड है। नहीं, नहीं, वोटर आईडी चाहिए, आधार कार्ड नहीं। वोटर आईडी नहीं। हाँ? हाँ? वो तो बैठने के लिए है। हाँ? वो उसका साथ वो बैठता है, ठीक है। आप कितना साल? हाँ? 17। तो क्या के लिए हमें आया? हाँ? क्या के लिए आया? क्या के लिए बस्ती कहाँ में है? बस्ती कहाँ में? रिंकू, क्या नाम है आपका? दिवेश। दिवेश। स्कूल नहीं जाता आप? जाता है, तो? बस्ती में। इधर में क्या करता है फिर? इधर से है घूमने के लिए। घूमने के लिए? Ïoh jaka ruh ban wan sam kine kine jaka ki. Haba katu ki kitchen te. Phi ai jingpeit ïa kine ban sah hangne ruh. Phi ai. Em, kiti ban sah hangne dukan, ki don ban sah hangne dukan. Hangne ki don ki jingthiah ki. Phi ai jingpeit em. Ki sah hangne ki nongtrei. Em, ta kan phi ai. Namar kam ju don jaka rule ban sah ki nongtrei hapoh restaurant. Dei ka dukan ni ruh kam ju don ka. Dei ka office i u lah ban sah. Ban sah hapoh restaurant ju don, ju don aiñ. Kine phin shim action aïu ïa kine kiba sah hangne ruh da. Phin shim na. Food safety kan leh ka jong bynta, phi leh ka jong bynta. Follow up ruh dei.